Te kwah pyni ïa phi kane ka new trick. Te la kwah phi sngewbha peit. Kane ïa phi multiply kumne ne. 7 multiply 25 man u le 25 no. Dep ne te plus lang phi. Wow ni u le, wow tu 5 man u 8. Thoh biang phi hitu. Te 8 sien le le man 24. Te plus biang phi tu 24 man 6. Te 6 sien 4 le 24. Dep thoh biang phi 24 plus. Mih biang phi katto te kane wan. Phi kheiñ katno mih phi te comment hapoh inbox. Ma waroh phi. Khublei chibun, dei ni hi. Ma. Ham dam u like, share, comment ïa nga.